Ki nongñiah trok na Jaintia Hills ki la kyrshan ïa ka jingïakhih ka MCTODA ban dawa pynkiew ïa ka bai kit dewbilat bad clinker na ki kompani bad ki la wan ban ïalum lang ha Mawryngkneng halor kane. Haba kren sha ki lad pathai khubor, kine ki nongñiah kali ki la kynnoh ba ki katto katne pat kiba don jingïadei bad ka kompani na ki high level ki ïoh kit dewbilat katba mon. Mar syn pynhap ki la wan ban kit biang, katba ki bym don jingïadei bad ki, ki hap ban ap da ki taïew ban ïoh trip. Ki la kynnoh ruh ba ka dor ba ki siew ka long kaba rit bad dei na kane ka daw ba ki la ïasnoh kti lang bad ka jingdawa ka MCTODA. Ïa kane ki la kren mynta ka janmiet ha Mawryngkneng ha kaba ar tylli ki seng kiba kyrshan ïa ka kompani ki dei ka Jaintia Hills Trucks Owners Association, JHTOA, bad ka East Jaintia Hills Truck Owners and Transporter Association, EJHTOTA, kiba la thaw ruh ïa ka JAC. Kaba ai ka sorkar. Ngi la tip, mynta ngi la tip ba ka sorkar ka la dep ong ba kin thoh ha ka jingthoh kin ai 9 tyngka shi kilometer. Katkum kaba ki ai ïa ngi pat ngim ïoh ïa kato. Ngi ïoh tang 4, 5 shi kilometer. Ïa katno ka jingjngai ka jingïaid kata ka jingïaid jong phi, katno kilometer ka ïaid? Ïa ka jingïaid ïa ka cross ïa ka 187 kumto kilometer. Naduh haduh Jorabat. Mar da lut pat na Star kham jngai khyndiat. Da ngi lut nangne na Amrit na ïa ka poi haduh kumba 187 kilometer. Te mut ka jingkren jong ka sorkar ka ong ba la pyntreikam ïa ka 9 tyngka ka mut ka kham long, ka kham urlong pat phi. Hooid. Hato kumno phi lah ban pynshisha? Te don kino kino ki kot ki sla. Ki don ki kot kiba ngi la ïoh namar ba man ka por ba ngi shait lut nangte ki ai ngi ki receipt. Ka mut ha ka receipt ki thoh phi 9 tyngka? Em, kim thoh re. Te kumno pat? Ki thoh ïa ngi tang ka bai ïa u ka dor kein. Ka dor ha ka shi ton ki thoh ïa ngi. Ki thoh ano? Ki thoh namar ba nangte ngi lut la ka jong ki jong ki factory mo. Te don kiba thoh 1200, don ki thoh 11, don ki thoh 13 kumta rukom. Kata lada ngi ïaid da kata ka slip jong kite ki association kiba na kite ki thaiñ shatei. Te lada khlem slip? Lada khlem slip te ki ai 850 shi 9 kumta. Te hato kata ka slip kaba ki shi pynrung kali ka don 80 tylli, hato ka rung baroh khoit? Em, ïa kata te ngi ïoh, te ha por tlang te ngi ïoh kumto shi 10, 15 tylli. 15 maximum. Ha kane ha por lyiur pat ngi ïoh tang san, saw, phra kumta ki phah. Te ki leh kumno ïa kata ka slip kata ba tam? Tip kein, ïa die ne ïa thied ne tip shi ngi ki bym don ha ka ïa te bym don member, ngi don tang ki dkhot te. Namar ba ïoh sniew ba ki ong ki special slip ruh ki don. Te kata ka special slip ruh ngim tip ra. Naduh mynno ka mut ba sdang ban ai kita ki slip jong phi? Hadien ba la ïakhih ne? Em, ïa kata da naduh ba sdang hi kita ki. Snem ïoh ai slip. Nga sñiaw ong la ïoh, da ïoh 9 tyngka ka rate kam government rate 9 tyngka. Nga kam man kam malik truck, kamjooh man kam driver truck. Nga ïoh ka slip ai yong association u da pdiang na company, company waroh ta company u em salum chnong. Kim ai 9 tyngka. Ki ai tang kumta 6 tyngka da ka slip. Tang ba khlem slip ki ai ba kumta 4, 5 tyngka. Kumno president yong i u nud ong ngi ïoh 9 tyngka. Pynshai sha ïa ngi. Lada shai te ngim ïakhih rang ne, ngin ïakhih lang bad u kein. Balei ngi ïakhih ïa ngi ba shah sngewsih bad i khun ruh ngin ïoh re ban peit ban ïa thiah re. Ta kein. Nga kata da liang nga ong president. Ko president don burom. Nga leh kam wi na member u ki lada ong phi ïoh 9 tyngka pynshi ïa i. Te ïoh u leh kai khih kam ne. Lang ita khublei shibun. President nangto na Shangpung hi. Ma Bingswa Shylla. Bingswa Shylla JHTOA president. Tang ta kein. Ta biang hi. Ha jingïoh yong nga smen ong. To kata ka slip kam em kam hi re ong ïa. Naba tang slip shi bnai ym ïoh ïa. Ïa khih i pyrkhat ïa ka slip. Dap ka i mot ha ka wi slip ha ka shi bnai. Sung sti dap mot ka wi. Ka slip u sung sti ka wi re. Ïa khih ka ai parom ha kata ka slip. Ka slip leh katno ka dor ka. Tang 170, te em ka wi slip. Kata ha ka jingïoh ïong nga nong, ha ki company ki ai ba i 900 ne 850 ha ki store. Man ka sngi i jok lut hi kata ba 900, 800 ha ki store. Kim ïoh rta ki slip ba ki pha ai lei kata ki government. I ai tang, ïoh tang strip shi bnai. Kam don kam hi re ban i pyrkhat i kata ki ba ai sorkar. Lada ba ïoh ban ai i tang 800, 900 ha ka shi bnai te ka don kam ban pyrkhat i te slip. Ka dei kam don kam ban pyrkhat ha nga jingïoh i ïong nga samen kam dap kisti tang shi kawei slip ha ka shi bnai. Te tang te hi nga khublei shibun. Ïoh hi re. Kum ïoh myntoi hi re katu. Dei ba ïoh myntoi nangto ngi mih hi re sini. Mih hi re. Dam dei. Kumno ïoh tang kawei tang strip shi bnai pat ïoh re te. Dei ma ïoh strip shi bnai, dei ma ïoh tang hynriew hynñiew phra strip shi bnai man mih hi re. Pyrkhat sa da phi re kumno tang kawei slip ha shi bnai mrap ïoh re ka long mo kam kata ka ai slip. Kam kata mo ka government, kam kata mo ki nongïalam jong ngi ki ong ki biang palat na kata ka government ki rit ba da bok na ki sorkar. Ha nga samen te, kwah ram pdiang re kata tang strip shi bnai ïoh re ki ai te ka slip. To nai kren ba ïa kata ka slip. Pyrkhat da phi ha ka tang 170 ha ai ha ka shi ton ka dor. Te 200 kilometer. 170 re. Ha shi, he? 1170. 1170. Mari slip 800 ko. Te slip kata se, te slip, te rate government ka ai shi 1100. Phi seng kumno pat don kito ki seng ba kyrshan ïa company te, long bym ïakhih bad phi seng kumno phi? Itu kito te. Prem jur ito. Prem jur hi kito. Mar ba ngim ïoh. Kumno i ki Pnar ki, i ki Pnar te ki kyrshan ïa ki Dkhar ma. Im dei ki Dkhar te. Da ki, kito kiba kyrshan ïa company dei im dei hi Khasi, dei kito ki Dkhar. To ai, to ai. Ma dei ki Pnar, dei ki Khasi, te kumno ki kyrshan bad ki Dkhar. Haba ïoh i ki khmat pliang pliang ki katno i jingduh nong jong ngi trip ruh bad ïoh ar tang trip shi bnai ruh. Te dei ki Dkhar kito kiba kyrshan ïa ki company.